Hakarukom kan ki khasi jangi. Nalor ki kun trai ki dan pasasau benta ki kun. Perkata kalong ki kun ksiu tun, ki kun ksiu jap, bat ki kun ksiu yau bay. Tenginya pai menta kindian. Haba on ki kun trai ngai pa ba pis ngotu ba. Menta manga ngadeu kun trai jong imai la nama piru pide ki kun trai jong imai. La ne ki hinman ki para ki jong pi. Kide ilang hage ju ka kmi kata ka pau ba kide ki kun trai jong imai. Nang tapat ki kun ksiu kine ki kun ksiu kide ki kun ki jonga ki kun ki jong pi se ki kun ki hinman ki para kan thai jonga. Kumta kine kide kita ki kun ksiu jong imai ki kun jong ki kan thai ne ki shin rang kata ka bomot kila banang ki kun ksiu kur lane ki kun ksiu kha. Kita kide ki ksiu. Haba ang pat ki ksiu tuan kane pat kamot ba ki kun ki kiti jong ki ksiu. Minta ong no ki kun ki kiti jonga. Kila yo kun kita ki kelalong ki ksiu tuan ha imei jonga ki kun ksiu pat hanga. Nalor kata ki ksiu jap. Ki ksiu jap pat ka bamut ki dei ki kun ki kiti jong ki ksiu tuan. Minta syu ai nuksano ki kun jonga kila yo kun. Hanga ki kelalong ki ksiu tun, bat ha imei jonga pat ki kelalong ki ksiu jam. Nang tapat sakawe ke benta kalong ki ksiu yau bei. Kine ki kun ksiu yau bei pat, ki dei ki kun jong ki ksiu ki jonga. Bat ha imei jonga pat ki kelalong no ki ksiu yau bei. Hendrai hanga pat ki dang kelalong ki ksiu jam, kat ba ha imei pat kila kelalong ki ksiu yau bei. Kene kalong ka rukom kan ki kasi. Don ru ki baong da kene ka rukom. Banalor ki kun ksiu, don ki kun miau, ki kun knai, ki kun kieu. Ki bakum kata. Bat ha kene ka juk jongi ka ba menta pat ka juk ka bangi perkat sting ba ha ka ba edei ba ka tenrai kasi ki jongi. Ni syat khot kumne ya kene ka benta. Ki kun shipateng, arpateng, ki kun lai pateng, ki kun sau pateng. Namar balai ka kamsuk banyethu da kata. Namar ban patai ya ke jengmut opura ki ksiu tun, ki ksiu jap, ki ksiu yau bay. Kala kam syem jing namar babalai ki babun kim tip syu ya kata ka rukom khain ha ki puar hendai min shwa. Tikane ka benta kalau ngapen kan mau bangim dai ban klat ya ka ka benta ka balai alam de ki long shwa man shwa. Kirut men jangi kublai shibun.